kublai shibun ya phi barok ki perlok ki bisa sengtanat pan pe ya ki video jong kane ka channel hakane ka video ngin phaidin khendian shapang ka jing ya dei perlok Ronaldo bat UPP bat kumno kane ka jing ya dei perlok ha padeng kini arngun kat hadu ba UPP unlung ka mensim ha ba uyoi ya ka mensim sisur Ronaldo yo haswa ban sedang ya kane ka video sengau bah like bat subscribe kajing ya dei perlok Ronaldo bat UPP kalane menta daki bun snem nadu kapor bagi ya lang haka club Sporting tad hadu kapor bagi ya dan lang haka Real Madrid bat ka kan hunya lai kai kari ka Portugal kini ki arngun ki le job bun teli ki trofi ken thup ya ka nam ladu ki babun teli haka Champion League bat ka Euro arjar kan rio lashim ba ka jing ya dei perlok jongki kalong ka bakhlain ba haka ba Ronaldo ula khodru ya UPP kum u brother lane upara jongo UPP ulang unong kersan ya Ronaldo kham tam hakipor badon jing e kumbala yoi haka we ka video haka ba ula kersan ya Ronaldo haka Champion League kane ka jing de perlok jongki kaya wat syabar ka madan ya kai ru haka ba kine bara arngun kinong ya kai kipen ya ka jing ya ka basisya iwe ya iwe pat UPP ula pen pau ba Ronaldo ulong kum ukpayu watla ula khamrang ba Arsenal ya Ronaldo kane kalajia hausnem arjar kan nyau ula mi no na ka club Real Madrid kum u free agent bat ula ya soy bat ka Besiktas ka Turki ka Real Madrid hakane ka por kala de bandrai banam terwa ya UPP da ka jingite batamai Ronaldo umpat kwa ya UPP ban mi no na kane ka club namar Ronaldo utrang ban bensa ya uparlang ubajan jong u hakate ka club Ronaldo ula terwa ya ka tulap jong u ban ya UPP khanang ba UPP unyaine bat ka Real Madrid Ronaldo ut laterwaru ya usi benta na ka tulap jong u ba unyo bansa ha Bernabeu Ronaldo uang ya UPP kumne ngan aino kapisa jonga hapi Ronaldo da ka jing surit ula terwayu na ka benta ka tulap ka basite yu jong u ban pen ko u ya u bansa Ronaldo usngathu baga jing hakal yang kapisa kala ban lang ka daw ba jong ka jing mi no UPP Ronaldo klaim salia ula lej bantarwa ya ka benta ka tulap jong u hi ban yarap pengen ya UPP ban yaine bat ka Real Madrid ka ega bajepat UPP ulang ngalay keren ba bat ulang yang bansa Real Madrid UPP ula pen kan mau biang namar ka por jong u hakate ka club kala pois ka bakut namar basi paus nem ula pelut por bat kate ka club UPP ula angru kala dawa yu penmi no UPP ula angru ba ula persyang ban pensya yu ba umla syu bandan namar ki jing ki ba uya kendu hakate ka por ula ang lada ka dei syapang kapisa parlok ngan aino kapisa jonga ban ayah pi bat UPP ula angru aingu ya uplay kam dei syapang kata kadai naki weipat kidaw UPP ula jupapru ha Ronaldo ba dei na kadaw pisa ba unmi no na ka Real Madrid ndrai kadaw kolong ba ukwa banman ya ka jinglong jingman ka jing lai kai football syaki weipat ki jaka bat kata kalong ula rai ban lej jalai kai no sya Turki syu UPP ula angru ba unom la ban klet ya Ronaldo bat ka ka ba Ronaldo ula le na benta jong u kan yaisa junom la junom haka ba khadu karwai UPP ula pen pa ba ya kane ka jingjia ka bas ngamulung ba ya upar law jong u Ronaldo UPP ula pen pau ba Ronaldo ula sa baro simin haka hospital ban up lang ya UPP haka por ba UPP ula men saujur haka kli Ronaldo ula lek palat
yak ke baladawa ban yarap yo bat yak ying kasem jong u bat upepe ubada susong thaj dangchen menta ulak rencai halor kane utai orang yalakai basyadin lapha no yu sya hospital hadin ke jingman saw ka bajur ba ha ka kli jong u hadin ke jingya tengku bat unang apkol u ikar kasilas ha ka jingya kun persya ya ka Valencia ha usnem arjar khadar Ronaldo harangkat ka ying kasem jong u kilawan ban pej bat yarap yo barok simin upp ule thu ha ka radio station jong ka Renesa jong kari Portugal upp ulang pej ngaladan ka klip man bat Ronaldo kabangam la syuban klip wat langadu ka jingken mau ngaladu ya ka wei ka benta jong kata ka jinga lekai kadai ka jinga kun ka baneng kong jong ka championship Persya ya ka Valencia hakaba u iker ka silas ula kumbakla tengku ya ka kli jonga ulang ngadang ya lekai haka jinga lekai shua kata sasan menit kapor ban ya lekai kadang sa ngalawan hadin ka jinga lekai bat kata kalong nadu kata kapor ngam kan mau syu ulang ngadang kan mau habang kendit haka sngi ka babut pat ha hospital ngadang pongsa ya ka sopti ka Real Madrid jonga ka balate ha ka jingthea hadin kata ngalalej ban kali ya ki bahing jonga ka ka balajia ya ka kurim jonga ibasa jengai nanga ibakhaye ikun he ibasansngi bat haka khobor ngayoi ba Ronaldo uladan lang hakata ka hospital hashwa ban penkun ya ka video sngap kumno upepe ulong syapang Ronaldo bat ngam sim lapoi perkhat wat ye uru bat nang ta sisya ka kmi jonga kaladan lang hangta kala khoslai namar bakalawan pe ya ka jingkha ya ka khun jonga ka kmi jonga bat ukpa jonga Ronaldo uladan lang hangta baro simin bat ka ying ka sem jonga om bat nga bat ka ying ka sem jonga namar ngadon ha ka kamra thiapang